Khlieh iapi ki viewers ki perlok ki pajak nong song senong hang ne po ka ri khasi ka bi ka jongi hang ne po ka bri nyau trap sa sisin pat da ka mensim ka basyo kemen hadu kata-kata pangayo ya kani kalat ban wanra ban pen i shapi hakum kani kapur ya ka pangayo ban ya kynduh Markhmat ban i Dr.Ricky AJ Syngkon hakaba let's say piju yo ngau shemphang jong i pat in sapentip company hi mai i habaya day shemphang jong i hakmat jong pi ki viewers hakmat jong pi ki perlok te ngapriang sobhai pi iwei pa iwei ngapriang sobharu Khamtam i doktor hakani kapur te doktor Khlieh sibun ya kapur ke jong pi bapila syak snyo bha hakani kapur bangan yo ban ya kynduh iapi ban sobharu sibun ban kerpat iapi bapin pen itu ialah dia mo ya ka kerteng ke jong pi ka jaka syong ka jaka sak ke jong pi nang ta ki kam ki bapile hakini ki por ki snem ki balale nyo hadu kani ka klipmat ka bamentah Khlieh sibun bak pensai ya kani ka por ka ba piwan ya ka ban syam ban kynduh enga ngaru dengas no kemen sibun e ban yo e ka bakum kani kalat ya ka ban ya kren bat pi te kumba pi la kali ke kerteng ke jong ari Dr.Ricky AJ Syngkon pangasong asa nanta po nong stair block 6 but nalong no ikai akaba ngala shakri ki kun samla naru usnem khat khandai spak khandai briew nadu usnem khat khandai spak khandai briew te akaba ngala stang haka kum no ikai po ka St. Edmund's College Department of Commerce wat ngala don benta ban sedang ya ketua department nya don arngut ban sedang kata khandai punyo ya ketua department te bat hadin ketua pat nas yo kalat ban room hapo nehu hapo Department of Commerce but kumta menta ngai beteng kum nong hikai hapo ka school ba nehu mo pidon doktor de se kadi kas ngi ke ba khana school ki jong pi ki students ki jong pi mo ki bana po St. Edmund College ngila ban ong ki pass people nang tu nang ta na po ni huru kum ju le se ka penlong ki ban pu samar ki le se hakani ka klipmat ba ki yo i pi hakani ka por lyngba kani ka platform mo ngila ban ong te doktor le se kandai ru si benta ka ban ai mensim le se ki kun samla kandai ru si benta ban ai mensim ki long kemi ki long kpa ki badon ki kun ki kiti ban sim let's say ka nuksa la ni kata ka senjam ka ba let's say la da nakaliang jong pi athu mo ya ka jing pule ka jong pi la ni ka kerdan pule ka ba pi bat la ni pi don menta hadu ka ni ka klipman ta ha bede bat ka kerdan jing pule na pendep ya ka MA in economics hadian pada ka dep ka tu ngale ke MCom amal ka background ka jongahi kadai nak commerce te haga tu kapor hapo nehu kamshim padon ka Department of Commerce hapo shillong te kumta aingo U Blei ba maria dep ya ka economics sau khandai punriu antu ka once ka Department of Commerce te bat kumta nga beteng ka beteng ke jing pule ka MCom pada bat hadian ba dep ya ka MCom bat ngale ka PhD haka economics pada kamu pila ada Ph.D hapo ka economics PhD Doctorate lembaga economics mo te sngotenat sibun doktor bada let's say kapen ketik ru ka jingmut jong ki kun samla ngila ban ong mo ba hagaju kapor pi pendap ya ka master degree jong ka economics hagaju kapor pi pendap ya ka master degree haka commerce pat pi pendap ru Khamtam ya kata doctorate hapo ka economics ka bangila ban ong ka subjek ka ba paunam haka pertai te bat ka subjek ka ba ka ba ki kun samla bun sin ki kham kentaj mo te hanrei lyngba jong pi le se kan long kata ka jing ai mensim le se pin la pilong komita ini nuksa namata ki kun samla ki badon ya ka kapasiti ke jong ki ngila banong ha ki kerdan ha ka jing pule ha ka pule ka puthi te doktor ngi stanat sibun ya kita ban tip sibun ki aka Khamtam ya kita ki kam kiba pila no senyang hanika imlang ka salang jongi lengba ka kam kasap ka U Blei la penkup penpong hapi ya kasap hikai
ba phi sam ya kata ka jing hikai haki khun sam la te kadai ka wei na ki jing kermen hapo ka imlang ka salang ni la ban ong tengi bana ki ni ki sngi ki pamenta ba i Dr. Syngkon Dr. Ricky insa mi perthai pat ngi la yu iru ba pidei ru i wei na ki nong ialam hapo ka wei na ki political organization hang ne po ka jela ka jongi te phila ban ya thu khandiat doktor ka ei ka ba pen ketik ya ka mensim ka jong phi ka ei ka ba shon ha ki jimut ki jing prakhat ki jong phi ka ei ka ta ka jing snau kit khli ki jong phi ba phin shim ya ka ne ka lengkor ngla ban ong ne bat ya ka ta ka senjam ka ba phin mi shakmat ban ya tenrong lem ya kata ka khia ka shon laning ya la ban ong ya kata ka jingkit kli hang ne pok imlang salang lengba ka kam san hima sima to shoban jubab itei jingkli jong phi na shukwa ban kdo hang ne ye iwe i jing ong i jong phi ha how be day bat ka jing pule ka jonga ba ka ta economics ka dei ka ba ka subject ka ba e te ga shukwa ban ya ban ong ye ka ne ba don kanu no ka ba suk hak par thai ha don ka ta ka subject ka ba jam ne ka subject ka ba e ha te nga ju ong ka wei ba hak par thai hi ki jing mo ni mat i ki jing ki jing e ki ba bon kom don ka ong biang ki jing e hi nga ju ong ki jing e ki di tang ki mau jam ha banginang pan kieu shaki kerdan ki ba kham shalor amara da khlem ki jing e ngai ngasno ka jing em jungi kam don jing mut ha te badai haba ngi ki don ki challenges kita ki jing e ha khmat jungi te hang taru bangi snothu ba ngilong tang ki briew ki bat lot hadu kata te badai hang taru ka bang kumu briew shmet na sotho hi ba khlam ka bor ka bananeng nginam la ban jam shakmat te ita iba ngashkwa ban ong iki parlok samlaru ki khon ki mo ki samla ki ba ju ong economics ka ba e ka commerce ka ba e nga ju ong kanu ka subject ka ba e mo te nrei ki jing e ki long tan ki mau jam bat ki ba yarap ru bangin sothu ngim long e lamdang i phai khmat show play te ka ba rei bat ka jing kli pa de ka jong phi ha ka be dei bat ka jing rong pat jonga shakani ka jeli skam san hima sima ngam pat ju don benta mennu ru ha ga kam san hima sima ngam pat ju long de khat jong nu ka political party ka kut ka mo ka jing yat lynti ka jonga be hadu kini ki snam bal ki bala dep kalong be thek tang kum noi kai bat ha ga jing sakri jonga e kam bakan jaman sim ten rei ka e ka bangai i kalong ba kum uta bodon ka jingkit khli Khamtam ya ka ban sandur ya ka lawei jong ki khun samla ki jong isin lang bat kan thai ka e ka bangai i ha ki kini ki khandiat nam ki balai ya chadien pat Khamtam le ha kini ki khandiat stem Khamtam ha ka por ba kum ka jala ka pan khre ya ka ta ka jingdap sanphu snam ka jong ka te ngap chu po ka jing kali kan don ayu ha ka jala ka jongi hadin bingla kenjo sanphu snam bangin sngu sarong ken te bat habang persang ban jubab ya ta ka jing kali don ayu ha ta ka jala don ayu ka bangin pen pau sha ka perthai bangin ya thu sha ka perthai ba bangila got sha ta ka jubilee ksiar khnang ba ka perthai kan i te shisha te ka dei hok bat mo bangin rakhe ka ta ka jubilee ksiar na sham pen ban ba kita ke ba ngila don ru ngila du no pangaju ong bon sin ba empat don kum kane ka jala ka jongi ka ba U Blei ula mo uda penwandur uda drodor ya kane ka jala jongi namar kat sebagi phai ha kaliang jong ka itanat jong ka mariang saudong saukun ha kaliang jong ka spa mariang ka ba hajrong bat ka ba shopo jong ka khando ki lom ki wa ki kshat ki bano rumpum mo katno ke jing itanat katno ke jing ithiang bat ni longru kata ga jala bat ka ba ki Jaitbynriew kadi ki Jaitbynriew ka ba ni ju smo sarong na du ki port ki ba manchwa te ngila along no ni ngila don pa ki ba kordor ha ga jing mo kum ka Jaitbynriew ndrei ka ba si kalong ka ba ngi hakini ki kandiat snam ki ba ya chidien bat Khamtam agapor bang persang ban pet bang
don ayu bangin so salong ka jing dap san pus nem Hoi. ngai i ba ki ai ke bangi don ru ngi kum bangi lanang stang du no Duk no. ke ke bangi ju don ki las tang banja no Hoi. but hakilyang ba pher na du kalyang ka emlang ka sa lang ka roi ka par ka yo ka kat ka trei ka ta Hoi. but wat hadu ka jinglong ka ba kan jam sim lu de ka khia ka man sim ka jonga phi amar hang ma phai ban nga perkhat ayu kan jai ka lawe jong ki khun ki siu ki jongi shono ka lawe hatu ka don mo ka ta ka lawe ka ba pharnai ha bungi pet shaki laipo ki saupo snem ki ban wan te de ka ta ka ba pelonging ban stang ban yet ke ka daw ba kalong kumni ka jala ka jongi bat nga shamba ka we na ki daw ba hi ka ba kraw hadu kata ka dei ba hadin pangila yo ka jala menta mangi dak sidap yo ka jingdap san phui snem jongka te nge i bak ni kum ka jala ngila ya khlem tip shano ban poi ngem don ka ta ka jing i jingai ngaju ong bun sin ngaju ai nuksa how ka arphowe trik jong upnai baning kong khat khandai spa nyu pu ahar ngila yo ban bat yu lakam mo ha sanchar halaga ktila jong ngaju ong long thik kum tu briew ubra yo ban bat yu to steering ban ya ka kali ten rei ka sngo si kalong ngim te pat shano ngin net mo te abang ngim te shano ban let ni shu ya truma te kum bak ong Solomon wong where there is no vision the nation will perish abam don ka jing ijngai kari ka Jaitbynriew kan se shuja rangai te san photli ki snam na shamba haga jaka banginang kiu shaki kadan ki bakham shalor nginang nang bha nang janai haki aka bharo ki ba ki apartment jungi kila depan ai lupa hangi ten reng i kita kelas dang do no te ka bo ka jing sokhya kam sim ka jonga but de hani ka daw ru ka bangas ka we na ki daw ka bangarai ong ba ka de ni bangan de nga bangan le ai te bat sa ka we pat ru ka daw ka bang ong palei ba ka jala jungi kalong kumne kum kalong ka daw hi kalong ru ka bang i haba ka sinshar khada ka don hap deng jong ka jing duko ka sinshar khadar ka bang i kalong hakini khendiat ngaju ong kini khatsan arpos nem ka bang i ka ton ka jing hiar haka hakinong ialam ki jongi te dei kita ki ba asa shimikrai bang ong hap ban le ai ngam tip ngan le kum no tang bang tip ba ka sinshar khadar hi kalong ka ba kongsan ka ba don kam ban pen bet ning kong ya kata don kam ban bet haba tulot ka sinshar khadar haba ka sinshar khadar kari ka sinshar khadar ka bam don ka jing ichngai ka don ka jing ma kap ka jing ma ya kalawei ka ban sawan ken te to stanat shi bun kita ki sembok perkhat mo doktor papila pasat Markhmat jongi bat ki don ki benta hap deng ki jingkren ki jong phi ki wan ki benta ki ba pensngau hawat ki mensim ki jong aro ka ba pensngau lung ya ka mensim ki jonga ki don ki benta bat ngas ngau thu ba lyngba jong phi ngim ngila ban ong ba le se phim dei tang ita i shakri badon hapok imlang salang ban ai jing shakri napta pan sam ya kata ka jingnang jing tip mo shaki khun samla rei ngila ban ong ba phi le se phi dei weiru ba sam ya kita ki jingbam ba kenja mensim hang ne pok ka imlang ka salang hang ne pok ka Jaitbynriew ka jongi mar ba lyngba ki jingkren jong phi ka batai bat ka ialam sata te le se ngila ban ong ba phi don ya kata ka mensim ban shakri ya U Blei lyngba ka jing shakri ya ki para briew te ka i tharai doktor ka ba ngiju i mo ki briew ki ong ba ki briew ki Khamtam kini ki ba smart jing le jing seng ki ba stanat ban shakri Blei ki kham kentat ya kani ka politics ngila ban ong ya ka sinshar ka khadar ki chu ong ba mdem kam ban pen jakhlieh yang ndai ban rung sakani ka sajima sima ka ba jakhlieh hato kadai ke jing jakhlieh shisha haka politics ne kadai ke jing jakhlieh ki briew bat ka don kam ne em ya ki briew ki jong U Blei ngila ban ong bakin rung lane bikin snokti ban yakit ya ba hakani ka ba yade bekas sinshar ka khadar ka be dei bat kata labon ki baju ki ba bu ka jing kali yanga wala kim ong persha yanga renga shos ngo ki kren shadin mo
kumnoi Pak Ricky lah ni Dr.Ricky irung syakani ka kam berthai ka kam ka baca khlieh te nga sutu tangkani ka wei bak sanchar khadari kalong ka kam ka kentang pat habi de kene ngaju pensong nong rempi naga tien ka jong Blei ka ba u sem David aga tu ka jong rai sam ka ba pra abo u ong iti kentien u briew ulong ayu ba mek mau yu pada kono briew ba man newan khami yu na ba mela pelong yu tang khendiat kampo ban U Blei ban mela bu hau ne briew ma ban yo ikajing sanchar alor ki kam ki kti chong ni baro but na sutu phi ba ka kam sanchar khadar kadai ka kam ka ba kentang kadai ka kam ka ba labu bait bu lynti do Blei but ka ba thabai phai syaka jingyat lynti jogi khun Israel kai ka bangi sham kalong ba ha ka jingyat lynti jing khun Israel i sham ba haba unong sanchar udai ubas ngotu ya kataka dor jong gajing sanchar ubas ngotu ya kataka kamram kumunong sanchar baru balik hok ubas sanchar hok baru bersyap tieng ru U Blei kai ka mengi kalong ba ka Jaitbynriew Israel kalong ka Jaitbynriew ka bayang rasong bad don manu balapan kata iaka namar U Blei don senda jongka dan rengi iru haba kinong sanchar pat kinong sanchar ki balandet U Blei ki bom syap tieng shu U Blei kilong kinong sanchar ki ba super khat tangelo di shimet kai ka bajai ka Jaitbynriew Israel ki sha job ki chingele ki sha ring mrau but smosi tat hadu banda pach sendon arliang ka kat arliang ka hima Israel mo te na habe de kata nga prophai sekani ka ri ka it ka jong iru na I ba ka don ka jing maken ba lada ka sanchar khadar hi kum ka Jaitbynriew ka babon ni tiap ru ba ka de Jaitbynriew ka babon ki de ki ba kam ya lodi ni ki ba shakri ya tau Blei ubaim tengas ngo ba ka de ka jingkit khlieh jong uwei pa wei briew mo ya ka ban pet ban khmi ya ki ai baro ki ba Blei labo kat no tam kum ki nok sanchar ken ka de ka jing ka kamram ka ba khia handu kata ka de ka jingkit khlieh jong ki nong ialam jong ki nok sanchar ban pet ban khmi ban sanchar amdei tang yaki mo yaki para briew anrai ban pet ban khmi ru wat yaki wei ki jet ki jing pelong ki jong Blei ya ka mariang saudong saukun ka bangi I menta kat chabangi phai pet tang ka sor ba sholong phai shaka wa umkra pet shaka nika ka wa shirpi kilalong kinala ba jong ka sor tebat habanga hangni hapo Hariboy district ka ba ngangadon ngai I kidon ki wa ki ba menshwa ki briew ki ong ngelong bandi nang tu ba dang arkus na menshwa na ka wa mentam long sho te ni I ma ke ni ki baro namar kani ka kta bhai ka lawai jong ki pateng paket ki ban sawan te ka dei ka kamram namar kata ka jong ki nong ialam pat kat no tampi haba ki briew ki bishap ting U Blei nasngo kalong ka don kam bangi ngin haban shim ka jing pak khlieh kum ki briew ki ba shap ting U Blei ban wan shakmat bat lo kata da ka men sem ka basngo kya da ka jing kermen ru ka baskem ba U Blei ban yalam ikani ka jing ya lynti ka jonga ami shakmat da nga ka bang shania U Blei bat da ga bang tip tikana ba U Blei hi unya ja shwa jong ka jing ya lynti ka jonga te nakaliang jonga stanat shibun doktor pat ngasnya ban ong phi ku Blei shibun ru ya ka jinglong la kloi ka jong phi pan mi shakmat namar ba ngila don haka crisis ka ba shirkhai tam bangi du no ya kita kinong ialam kibadon ya ka capacity kibadon ya kata ka mensim syakri ngila ban ong den rei katno ka Jaitbynriew jongi kalong ka Jaitbynriew ka ba yo jing kyrkhu shisha ladangi perkhat haba
kum mapi menta pi kloi ban sim ya kani ka lingkor ban mi Markhmat Khamtam mo pi don haka feel ka ba pila dei lupa wei ni ki sakri pajba bala sakri ki khun samla lyngba ka jing sam jong pi kita ka jing nang jing tip yaki pi la don ka master degree haka commerce haka economics pi la don ka kerdan doctorate hapo ka economics te hanrei ha bangi phai katkum ka jinglong ka jingman hakini ki snem ki bala dep hakini ki por ki bala dep ngiu i bunsin hapo assembly umdei banga keren bang yano hanrei ki keren katkum ka jing shisha mo te teng la long no i kam idei su kata ka yeng kentang jong ka Jaitbynriew lani jong ka stad ke jongi hakaba ki ong ka ta ka yeng dorbar thawan ka dei ka yeng ka kentang tam jong ka jela mo te hanrei idei su ka yeng kentang namar ba teng uwei u kali da kumwei uwei jubab da kumwei te bangi pej pad ha bangi phai ya kita ki kerdang jingnang jingtip ki jongki te ngidang tang iduk jing kermen sebab palan te hatu kala dei ni am kapor ba ban ya keren ya kata ka kam kom kita ki nomik khmat pajba ngila ban ong ba brok nangi ki balong kita ki responsible citizen ngilong ki nomik khmat pajba hanrei ngidon kami kita ki legislator te hakatu kala dei ni am kapor ba ladangi sei kita ki legislator ngidon kam ban sei ki briew ki badon ya kata ka jingnang ka jingtip ya ka kerdan pule dangle ya ka la ban ong ya kata ka jing stad ka jing shemphang pat Khamtam ladangi yo ya kita ki bating burom ya unong thau mo to nak mau por ngarang adang khamrit teng ngal ju lech situ spo assembly hai kemau tu por ba kadang don hapo kendai lat ka ketukai ka yeng dorbar khawan ka ban po kendai lat kemau ngalaju lech ban pej ban sngap ya ke jing ya tainya jong kitu ki nongyalam haki por ngat kemau ki phapho kumtu te bat katnu karong ka bas sutanat mo habaki yeng ke tainya na ke liang jong ki kita ki opposition bat kita ka liang jong ki nong sensha ki bas sensha katnu kalong ka bas sutanat ka ba ki kren da ka jing stad ki kren da ka jing shemphang ki kren du da ka jing tip syukran kat chabalap pasham bat ki tien ki ba ki kren ki long shisha ki ba koridor bat ngida burom shisha ya ki tu ki nong ialam hagi tu ki por ki ba khamanchwa ten reng ngam tip ka ikadaw ka ba kini ki snem ki let ngi ka jing hiar bat sha bangan ong ikini ka we nga ju ong naduk menu ka sedang ban hiar kata ka mau ka sensar kadar hakat ka jala ka jongi lajan laparat arpos nem arpowe arpo ars nem ngatrai ngi naduk bengila do no ikayeng dorbar thawan mo ag jala hadin bakla ing no kumtu te nga ju bu ka jingkli kan ba kan yeng dorbar thawan kalong kum utau ki ong kalong snam ne jong mo jong ka jala mo haba hang tu ki wanra ki thau ye ki an mo kumno ban kentiu ya ka ri ya ka Jaitbynriew pa ki mat ba pher ten rei ka sosi ka long ba mo ke nong ialam ki jongi kini ki khatsan ar phus nem menta don bas ngothu ekata mo ke ka bangi I kalong ba hatu menta ngimpat don kata ka dorbar thawan ka long permanent mo bat katu ka ba ki don mentaru syong pat syong kala dahap no tua te kat ohi ka hanga ngai ka thau ya hadu katno ngi don shisha kata ka jingkit khlieh kum kinong yalam hagini khandia khatsan arpus nam ngai ba ngim dasngo don kam sho imat ya kata ka dorbar thawan ngawan sipo Andhra Pradesh mkani haus nam bladap adian bikalayak pia kumtu ka mo Andhra Pradesh bat Telangana ngakali di perlok long ke kani ka building namar kembal lais get stem macha kampat don kata
kiong kani kadai ka assembly building ka batmai ka wa he ba but kiong how nu snam menta kin yo bandrung te haka jela jingi arp house nam tamru ngim patdan te kata hinga snow ban ong ba ka kalong kum kata ka yet khmi ka bangin ya ka mo ya ka sinchar khadar ta ku burom ya ki nong ialam ke jongi te bat haka be dei bat kum kaliang ka pi ong pi ka jing don kam mo ya ka jing nang jing stad ha ka be dei bat kita ki nong sinchar asau kalong ka badon kam pi namar ting ting habam don ka mo beduna ka jing nang ka jing stad duna le sa ka jing shemphang te ka ta jur phi asau nam dei banga kan tho ino ten rei de ngai i ba hakini ki sngi ki por ngai i kumba kata ka qualification ma banrung shaka kam sinchar khadar banlong kum kita kinong thawai kam dei shu ye ka qualification halor ka jingnang jing start ngai i kumba ka qualification ka dei bet katno ka spa ka bangadon spa te bar kata hi kalong ka isir khai ken namar chi sen hi ba ngela pelong blei ya ka pisah ka balong tang ka sakri ka jongi te ka don ka jing ma ken kom ba ka bat ka ding kilong ki sakri ki ba kodor nei la ki kalalong ki kanrat ki ka bu ka jing ma pat kilong ki besar khai hadu kata ta tenga i sangsot aba pet ha kini ki khndiat snam ki balek ba ngi i ba hak ba crunch phang ka sinchar khadar ngi i ba ka ngila pelong ya kan ka pisah ka balong ka sakri pan penlong ya ka kanrat pat ada ka pisahi ka kelalong ka kanrat te kadon ke jing ma sa ka pat nya kren kan smok si bang i kalong kumta te stanat sibun doktor mo ya kijing pasat kijing mut kijong phi kalong ru kom ka awareness ngasngau mo kata ka jing ya kren bat phi ka long nok kom kata ka awareness ka BPI ka jing sneng ka jing kentu yang hilang hapo ka ni ka imlang ka salang ngam da khan ba ong ba phi ngan interview phi ba phi Markhmat menta hapo arjar pholai ringa simba ngayo ya kan ka lat ka kabu ban ya kendu phi kom tau krau perkhat mo jong ka Jaitbynriew hang ne po ka jala ka jongi sodon box shisha ten rei namar ba phi sim ya ka senjam ban ya aireng house nam arjar pholai desi ki pajba ki kwa ru ban tip ba nakanu ka constituency phin ya sim ya kata ka rai ka jingkit khlieh ki jong phi ban ya kit ban ya tunrong nam ta ka ka shon jong pajba Jaitbynriew hang ne po ka ri khasi te ka constituency ka ba ngan ya kun ha kanika election ka ban wan ka din na po ka khatwei umsning constituency ka ba ha po ka Ribhoi district but kai ka bangai ka daw ka ba pelong nga bangan mi na kani kidon shibun ba ten re ngan chukran kelum ya ka Ribhoi district parok kawai ngaju ong empat don ka district mo ka ba kum ka Ribhoi district habang ong empat don nga kren shemphang ki baro ki jing don jing em haganika district airport ru ong ka don hang ni ka highway ru mo ka yat lyngba ka district nangta karep karyang ru ka balong kum ka pliang ja ya ka jalahi brikasi jan kari khasi mo nangta shakari jingri ru hang ni don uso upai ka ding ka sit ha kam jingok kai ka don hang ni nangta ki ba mo ki kum ki tanap trikam jong sarkar India na juang light naka shalong ki pon ki hang ki hapo Ribhoi ngidon ka nesak ngidon ka neri ngidon ka nepa ngidon ka ICAR nangta ngidon ka ni ka airport authority of India ngidon ka ni ka CAU mo kita ki tanap trikam ni ki institute jongka sarkar India kidon hagni ka district ka jongi
te bat aba pai pat chakani ka district kalong ka way na ki district ka ba sadien tam ha ka ba sosi wat daka sarkar India ru kan itho ya ka gum ka way na ki shispa khatsantli kita ki district ka ba ka ong ki aspirational district bat snole rain ban perkhat kan de ngong ho ka district kala ya la lai phot likisnam ka jala jangi san phowe likisnam te nge I ba kum balong ka jala ka jongi ka jing hiar ka jing duna ka jing duko kani kari bhoi lele nge I kum ba katam phi te takata ka man sem ka bas ngokya ngadon kita ki jing ijngai na ka banta kane ka umsning constituency bat kani ka district bat kum juru ho ye ka state hi barokoi te ka constituency ka bangan ya kun kalong na kani ka umsning constituency khatwei umsning constituency khatwei umsning constituency ban na ka party ka bangi dang shu ya sedang thamai ka party ka ba pat ba yetip barok ka voice of the people party kani ka VPP ha te kamut ki patba nong jong kani ka khatwei umsning constituency nga tharai kila phu samarki ngla ban ong kila ya sokmen halaki ying kisem ha po ki musim ki jongki pat bun ngi UE teng ki briew mata ha ka jingleng a ha ba UE ya ka jing senjor ha ba ki UE ya ka ta ka jing herdor ka sinshar ka khadar hang ne po ka ri khasi hang ne po ka jela ka jongi ka penlong ki ban leng a ban pisa mo nadu ki khun samla ki long kemi ki long kpa bat ka penlong ki ban khmi lynti ba kim kwa teng ban tip UE candidate regi kwa ban tip hakini ki sngi ka sumbol ayu jong ka VPP tele se hakajuk ka por kata ka dei ka jing khmi lynti ka ba imat ki patba jong ka ri khasi ki la sedang ban sotu ba teng ki la phai khmat ru sha ki nong ialam mo ila ban ong ki nong ialam ki ba khlieh namar ba teng la dangi ong bangi yo ya kita ki nong ialam ki ban lead ya ka tim bat unong ialam uba khuj unong ialam ubala ban kren ubadon ya ka sintur ka ban kren bandon ya ka jingmut jemperkhat ka banep bandon ya ki skor ki banep ka penlong ya ki ai baro banlong ka ba khuj banlong ka ba bit ba biang habaro ki liang mo tele se kani ka jing khmik leti jong ki patba ba ong ba teng kim klishu candidate ayu na ka constituency ki kli ka sembol ong ka sembol ayu jong kata ka VPP te tang bala don ka sembol constituency jong ki imat kim don kam ban ithu ya no ni ki la sunyom ba jang ta te lese kata ni kata ka dei tang ka jing perkhat abang ayat sirum seneng Khamtam ngi ba ya tre kani ka kam ba ya dei ki patba ngi ya kendu bhai kum kita mo te ki patba ru ki tip ki kwa ban tip mo na phi ba ka sembol ka jong phi ya ka mo shemphang ka party jong phi batai khndiat mo shemphang ka ai ka ba penlong ya phi ban rung ha ka ne ka VPP ru khndiat ba phi don lang ha ka kanhun jong ka VPP ka ai kan jing snau khie ka jong phi bat ka ai ka jing UE ka jong phi nabanta ka jing ya dei bat patba ba penlong ya phi ban phin rung no ha ka ne ka voice of people party but naka sembol ayu phin ra menta ngai po khatwei umsning constituency te halo te jingkali ngasu kwa an kadon kam ban phai khndiat chadien kumong ba ka jala ka jui kala ya mo ya kita ki san phowait likisnam khlem tip shano ban lai te habam don ka jing jingai kumong ka don ka jingma ka ba ap ya ka ri ya ka Jaitbynriew mo te bat habang istang ya knek party ngamde bangarung reng ya sedang ya party bat ngasngo kemen bat ngasu sarong sikat dei e pa ka jala jong ipi ngaso dang don uwe ar kin nong ialam ki badon kata ka jing ijingai bat ki badon shisha kata ka mensem ka bas ngokya bat uwe ne kita hi ide president jongi iba arden mela basai mat iba briew ubas ngokya ubajuk keren ya ki benaduk ki por ki bamanswa nomor udah briew uba don ka jing ijingai te kumta ha bangi por bangi sedang ya ka party ni ngotho dak abashai bangi nomla ban sandur thamai ya ka ri ka ba et ka jongi nginomla ban ai ka lawe ka basngan ya ki khun ki kseu ki jongi
lemdangi don ka jing ijingai te ka jing ijingai ka jongi hakapor bangi ka ba ni smutu ka bangi hapo ni sedang yak ni ka parti ka dei kumno ban pen empat kumno ban pen bhapat pat kumno ban pen klador ya ka ni ka ri ka ba it ka jongi ha ki snat tre kam ki ba pher but tin pharing mo to revive restore and transform te ngi sedang dakta namar ladangim don ka jing ijingai ki jing perkhat kam ki jongi ki ta ki policy ki program kini kita kim don jimut te kumta ni smotho biang lada san phoitil ki snam ngilaya khlam tip shunu van poi te ngi sotho kala dei ka por bangin bu no do full stop ya kani ka jing yat nanti ka bla yat shu yat rumah khlam tip shai van poi bat kum ka parti ni terwa ken su pai pa bangi angnot banya lam yu pai pa ya kalanti ka bathamai kalanti ka bardon ka jingkermen kalanti ka ban ai ka jing sngan ya kani ka ri ka ba it pat ki pat nong snong u jongka kani ka ri ka ba it ka jongi te bat kumta ni stang iknik parti da ka bangi don kata ka jing ijngai na ka banta pan nak banta ka lawe jong ki khon ki kseu ki jongi pan penem pat pan pen bhapat bat pan pen klador ya kani ka ri ka ba it ka jongi te bat kumno ban poi shakata ka kumno bangin poi shata idon ru kini ki nongrem ki bas kham ki jongi ka we ni ki nongrem ki bas kham ka jongi kalong bangi smotho biang pa ni don kam hi ya ka sansar khada ka ba khoj ka ba suba ka bam don kanu ka jing le thok le shiliang khmat ka jing nyau shiliang khmat ka ba ka sansar khadar hi ni smotho ka dei ban long ka ba khoj ka ta hi ka we ka nongrem ka ba scam ka jongi ka bangi kular yu pai ba la u pai ba mo u ya krisha ningi u ya shon ya mo ya ka sharp ha ka dur ka jong upra u ba long symbol jong ka party ka jongi da shisha kum ka party ka bangi kular yu pai ba kalong bangi ngin shem yu tau mo kum ba yu pra bangin pe yu stad khnang ba ubadon hapo pra unlong bet uba khoi unlong ta uban mantoy uban long ka jing kyrkhu ya kita ya ka lawe ka jong iken te bat ka nongrem ka baar ka bangi ngi yang kalong komno banyada ya ka hok long try haga be ka khandau ka shap haga de ka khai pateng ka tre ka ta klam da mau klam da pet shiliang khamat pat ya kita pat ki buat mau ki ba dei hok banyo kum kita kinong song hakri India pada ru te kata ka ba ngi don kum ka party kan ka ban terwas pat tos tenat sibun doktor mo namar ba phila mi shakmat ha ba yede kata ka ha ba yede ka ni ka benta Khamtam Ph.D iwei ni kino hikai po school ba NEHU kabadon hang ne po gejala ka jongi kabadai ru jong ka sarkar India mo ketika ngila ban ong ketika jong ka state jong ka central government mo tigi don gi briew ki bo ong ba ban ki tulop minister te dangla ki tulop no hikai NEHU kan te ya kata ngam tip haduk kat no kalong ka pasishan tang balong te lada kalong hata ka rukom te kamut ba philami isha nadu kemensim ban sakri 6 ta pai ba mo PE ya ka kam napo school ba NEHU ka ba ki khna le se ki dang angnut iaphi ban ai ka jing sakri 6 ta jongki hanrei le se phila ban ai jing sakri ya khandiat ngut hang te hanrei le se phirung hang ne phila ban ai sakri ya ki phaulak ngut hang ne po gejala te ngaso ban ong khublei sibun doktor ya kani ka senjam ka jongphi bat ngaso benut namar ba ngaken mau ya gawe ka kenten ka boong ba ngaken mau ki por man swa parang le school ba iwe ni kino hikai sat keren kumne ngi namar ba la hikai si hikai ru ngimla ya ka kon giong ba kamentoy ban bret ki molonai khmat ki sniang
Te la tap snap kita ki kerdan ki jong pi ki jing puli ki jong pi pidap ya ka doctorate haka economics pidap master economics nada pidap master degree ru ya ka commerce mo te ngira long sha kita ki pidai sha kita ki maulenai la tangi snap kita ki kerdan ki pa pidon hapi te teng pat long lada ki pat ba kim so thu le se kita ki bor ki ikhtiar ki badon hapi penyasat penyakit 6 tahun padba te le singila ban ngala dei ba ong ba kan mau biang itu ki por bagi no hikai ki jukren ki kren biria yang i hapo kelas haba ngi kham le shtie bangim yala ki kot pule ki jongi te ku Blei sibun doktor ladang ya kren bat pi ngas ngau ba habi di be ita ba fi ong hoi ita ijing mo bret mau lenai khmat kisnyang hoi te ngakan mau itu mo ya ketuka jingele aprengu David bat u Goliat utu rat ba ubam don su menurut ban yakun bat u ten rei u David da kaman sim ka baslor rangkat bat kada ka jingtep tikna ba u long ba u Blei u dona senda jam u ban ya da ya kada ka ri bat ka Jaitbynriew mo now new nong shun ulet wang nan let manga kos em sol mo te phiju mudor la dau sol wang David me di tang ukna ab lambrot me bompat dei wat tebet hakane ka kam mo ka kam yele thma te namar sau phosni tu ratba uberngem ya ka Jaitbynriew Israel yek ki sipai Israel mo te padum don mano te Naju perkat lada usol sya yu David ban mi syakmat ban yelek persya yu ni kai kabanja mingkong yu uswa ten rei eso berkat yu sol usya u ailat yu wat kajing ailat kajing usol yu David ban yelek persya yu niu ratba ubawat kimen jung uki bra tebet haka kam yelek thma kimnot namar kipet ya kata kerenjang kipet ya kata kajing he kipet ya kita tiar ya pom ke badon hak keti ke jong u la isur kai minut ten rei sol u ailat te bat ni tep kai ke baja te na so ban ong ba ka Jaitbynriew ka jongi ka jela ka jongi ru ka don hapadeng kita ki mo kini ki ratba ki be isur kai ki ratba jong ka jing duk ki ratba jong ka jing bamsap ki ratba jong ka jing le don bor ki ratba jong ka jing bam salia shu iki an ki kanun ka basule don bor bai te bat i ki ratba jong ki mo ki belong hakajing deko ru mo ki phais ka puli puthi phais ka koit ka kya phais ka rep karyang phais ki jinglong jingman jong ka ki long yang long sem ka jongi ki kun samla ka jongi ni don happening ka cap lan ya ka ya ka ba long kum balong kon Israel persya ikinong Filistia te dei ka parti ka jongi ka VPP ngilong kum David ngi terwa su pat pa kan dan rei ka shong bro pat pa lado ibet nam ibet usol tu ibet pi ya David David te ngi kamilan tibo upat pa on ailat kan ngi knang bangin wanra pat mo ka jing singan ngin wanra ya ka jing alat mo na kini kin nongshun kiba persang ban khang kiba persang ban te ban khum mo kiba persang ya ka ban pendu ya kata ka lawe ka ba phanai jong ki khon ki siu ki jong ki kan te lada ngim yang menta persya kini manopat ban yang ngim don kata ka rupa ka ksiar ban ai ngi don kata ka mensim ka basukya ka jimot jemberkhat ka ba syai kadar ka ba bet shanong in alam ya kane ka ri ka ba it ka jongi te kini ki bangi kentu ngi kerpat yu pat ba ailat jingi ka voice of the people party ma kanang ba ngin yalam kan yapi shaka way pat kelanti nginum ya chu ikani kelanti ka banglayat santuis nem to ngin phai no da ka way pat kelanti ka ba ka voice of the people party ka thrang ka angnot te tambang e pat hakajing stad hakajing sngotu kajong pat ba bat ngi ai ngo ba
ki pai pak mentaru ki long ki pai pak ki bestad Ustaz. kim dei shu ki berang shu sha pen biet Oh. te kita Dah. Kublai sibun Dr. Ricky ngas ngau ba lada yakren bat pi lada bro si sngiru ngas ngau ba ngamngia ban sngap namar ba kilong ki ba dei bat kilong ki ba biangpor bangin yakren bat kilong ki ba pakatam ru ban long kata kajing kersiu thia bat kajing pen kendit penriu khamtam yangi mo yangi lei ki badang sadin ong no mo haka jingmut jing perkhat haka jing sngo thu ka jing shemphang bat haka jing yo i jingai namta kata kalawei jong ki khun ki ksiu ki pateng ki ban sabut nadin ki jongi ha ingin bu ya kalawei ki jongki te kublai sibun doktor ki padba ki ba phila sha situm nadu ka bastang hadu kani ka khlieh phi yo sngo ba i Dr. Ricky AJ Syngkon ibala long iwei na isyakri padba lyngba ka jing ai jing syakri ban sam ya kata ka jing nang jing tip ya ki khun samlah hapo ka jela ka jongi hangtei po school Prof.NEHU menta ila kloi ban mi syakmat ban lej ban yakit ban ya tenrong hangtei hapo ying dorbar thau an ban ya sat namta ka jonga ka jongpi napo ka khatwei umsning Constituency napo ka parti VPP te ngamdon ni pan wanra le de ban ai hakani kapor ya pi doktor rei ngadon ya kaban kitbok kitwiang ya pi bat khamtam haki jing duai ki jongi namar bangi sothu tang ka jing yakren bat phiru ki sothu ba shei pin ialam ya kalawe ki jongi bat lese kadai lese kapor kaya ka biang bangi la khmi lynti habaro shikato kamba phila yaiban mane ba san phoi snam menta hai ngi poi bat hai ngi bu ya ka Jaitbynriew hai ngi bu ya ka jela menta la sngo tikna ba kama piong ba lada us imsol u ailat ya u David ban let yakun ban yada ya ka ri Israel ban ya aireng bat u Goliath te lada ki pajba jong kari khasi mo kama piong mane ba lada us imsol u ibet ya u David te lada ki pajba jong kari khasi ru ki ibet ya pi te kermen ba kama u David u platim ya ka ri Israel phiru pin platim ya ka ri ba ka Jaitbynriew nyau trap bat khamtam ya ke jela meglaya ke jongi ta kublai sibun doktor un kyrkhu ya phiru ya kane ka jing sakri ka jong phi hai sia ki pat nong song snong ban wan ra ya ki jing tip ki jing pensai ki jing pensngo thu namar kelong ki badon kam kata hai ange jing duai ka jong aru kelong bo blai un yarap un kersan bor U Blei untit iki dot note jong ni ki pat nong song snong Khamtam hakanika ar punyo terik mo jong upnai ba ar habangin jet iki te kinom ikmat kijing duai hi ka jong ni kum ka party kalong U Blei un le ki kamba ke jong u te kata ka bangi khami lynti bangin i ki kamba ki bakraw hakanika ri ka ba it ke jong ni khnang ba mau ka perthei kan ni iru ba U Blei uba im ulong U Blei uba don bor bat ubadang sinshar udang shong halaka ket ban sinshar ban kmi na kamta kabha kamyat jong kita ki jingthau ki ba kodor ki ba ula thau pat ki bola bo hakani sla jum di khndo pat katno sam hakani ka ri ka ba it ke jongi te kublai sibun doktor ta kublai sibun all the best ma Thank you.